Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen khamtam ka duwan long U Blei. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen khamtam ka duwan long U Blei. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen khamtam ka duwan long U Blei. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Jingim ka jingrwai na ka nambar 191. Ka nambar 191. Ko sakramen, ko Blei jingim, ko umbalil jingim. Ngi ngeit me don bad ngi bynta hangne halor duwan. Ko sakramen jingim, ngi ïeit ïa me ko Trai Jisu, ko Ba hiar na bneng. Ko Blei ba ri ha dur u kpu, hangne halor duwan. Ko sakramen jingim, ngi skhem ha me bad ngi shaniah, ko Kpu jong ki angel. Ha me dohnud ngi la aiti, hangne halor duwan. Ko sakramen jingim, shano ko Trai, shano ngin leit, ngi don ki ktien jingim. Ngi ngeit bad ngi tip skhem me long U Khrist U Khun U Blei. Ko sakramen jingim, kyrkhu ïa ngi ko Kpu ba im, to dup ha grong jong me. To bsa mynsiem bapli bathan da met da snam jong me. Ko sakramen jingim. Ko hynmen ko para, ngi la poi ïa ka sngi kaba khyndai jong ka jingleh riewblei ïa ka Maria Theisotti. Bad ngi dang duwai shitrhem na ka bynta ka jingkyrkhu ka jingaiei halor jong ngi, halor ka jylla jong ngi, halor ka ïing ka sem jong ngi, halor ka balang jong ngi, halor baroh ki khun ba don ba shong sah ha ka jylla jong ngi. Kumjuh ruh na ka bynta ka ri jong ngi, na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Ko hynmen ko para, ngi don la ka jong ki jingeh, ki jingpang, ki jingshitom ha khmat jong ngi. Ngim ju sngewshngaiñ haduh katta katta haba ngi pyrkhat ïa ka jinglong jong kane ka pyrthei sawdong jong ngi. Hynrei haba ngi don ryngkat bad U Jisu, ngin ym tieng shuh. Haba U Jisu don bad ngi, ïano ngin tieng? Haba ka Maria Theisotti ka ïaid ryngkat bad ngi, ngin ym khuslai shuh. Namar ka Maria Theisotti ka la ïakynduh bun ki jingeh ha ka jingim jong ka. Bad ngi khot kyrpad ruh ïa u Joseph bakhuid ban ïai synran ïa ngi ha kane ka por jong ka jingsngewsih, ha kane ka por jong ka jingtieng. Ngi nang aiti ha kane ka jingduwai Rosary ïa baroh ki jingthmu jong ngi. Don bun na pdeng jong phi, phi dang ud, phi dang sngewsih na ka bynta ki jingpang jong ki khun ki kti ki jong phi. Lehse don ki khun jong phi ki thiah ha hospital. Don ki baieit batoiñ jong phi ki thiah hospital. Don ki father ki thiah hospital. Don ki sister ki thiah hospital. Don ki kmie ki kpa jong ngi ki thiah ha hospital. Namar ba bun daw, namar ba bun jait ki jingpang. Kumjuh ruh ïa ka jingpang COVID-19. Ngi nang kyrpad jur ïa U Trai ba un nang ïarap ïa ngi lyngba ka kmie bneng. Ngi ïaid ïa ka jingduwai marathon. Kumba u Pa Bakhuid Francis u ong, marathon. Namar u la buh 30 tylli, 31 tylli ki shrine jong ka Maria Theisotti kylleng kylleng. Kawei ka shrine sha kawei pat ka shrine. Ki dang duwai ïasaid. Bad ngi ruh ngin duwai ryngkat bad ki ha kaba ngi ïaid ïa kane ka jingduwai Rosary Marathon. Bad ha kane ka sngi u Pa Bakhuid u pynkynmaw ïa ngi ban duwai kyrpang na ka bynta kiba tymmen, na ka bynta kiba la san, na ka bynta kiba ïaw ka rta, ïa ki kmie ki kpa jong ngi, don ki father, ki sister kiba la ïaw ka rta, kiba la shakri ha ka briew waiñ. Don ruh bun kiba khlad ha kine ki por, bun kiba la san, kiba la tymmen, ki la ïaw ka rta, ki la khlad namar ka daw jong ka COVID. Bad ngi nang duwai na ka bynta kiba ki mei ïeit, i pa ïeit, ïa kiba la kham heh kham san. Ai U Trai un nang kyrkhu ïa ki, un nang pynjlan ïa ka jingim jong ki ha kane ka pyrthei, ba kin long kiba riewblei, ba kin long kiba khuid. Bad haba ngi peit ïa ki, ngi nang ïoh ka nuksa babha na ki. Haba ngi sngap ïa ki, ngi nang ïoh mynsiem thymmai ïa ka rukom ba ki la pynheh pynsan ïa ka jingngeit jong ki. Bad ki la ai pateng ha ngi ïa kata ka jingngeit kaba ki la ïoh pdiang ïa u soh jong ka jingngeit kaba ki la im ha ka jingim jong ki. Bad ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat, katba ngi duwai riewblei ïa ka jingduwai Rosary, khot ïa ki khun ki kti jong phi baroh ban shong lang, shim ïa ka lynti bneng, bad thang ïa u mombati ha u duwan jong phi. U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei da ka bor, da ka jingïeit ka jong u. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To shet kmen ko Syiem ka bneng ban ïohi. Haleluya. Ïa U Khunlung Bakhuid ba la kha na pha. Haleluya. U la mihpat ha ka burom na u mawjyntet. Haleluya. To duwai ha U Blei na ka bynta jong ngi. Haleluya. To shet kmen bad to sngewbha ko Maria Theisotti. Haleluya. Naba U Trai u la mihpat da shisha. Haleluya. To ngin ïa duwai. A Blei, uba da ka jingmihpat U Khun jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ba me la sngewbha ban pyndap ïa ka pyrthei da ka jingkmen, to ai, ngi kyrpad ïa me ba ngin ïoh pdiang ïa kata ka jingkmen bad ka jingim bymjukut da ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti ka kmie jong u, da u juh U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka jingpynlait jingngeit jong ki apostol. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun ha U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la beiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa uba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka jingmaïa ka burom. Ha ka jingmaïa kaba nyngkong, to ngin pyrkhat shaphang ka jingmihpat U Trai Jisu Khrist. Ha kane ka jingmaïa, to ngin duwai na ka bynta ki kmie ki kpa jong ngi kiba dang im, bad kumjuh ruh kiba la khlad na pdeng jong ngi. Ïa ki hynmen ki para jong ngi kiba la heh, kiba la san, kiba tymmen, kiba ïaw ka rta. Lehse kim lah ïaid shuh, ki dang thiah pang. Ngin nang aiti ïa ki, ïa ka jingangnud jong ki. Ngin nang sngewnguh ïa U Trai na ka bynta jong ki, na ka bynta ki jingtrei shitom jong ki. Mynta ngi don ka spah ka phew, lehse ngi long kam riewspah. Dei namar jong ki ngi long kiba riewspah. Katba ki la trei shitom bad ki la kynshew na ka bynta jong ngi ka spah, ngi ïoh mad ïa kita ki ka spah jong ka umsyep jong ki. Ngin nang aiti ïa ki ba U Trai un nang kyrkhu lada don kiba la khlad na pdeng jong ngi. Ai kin nang ïoh jingjahthait bymjukut mynsiem. Kito kiba thiah pang, kito ki bym lah ïaid, kito ki bym lah ban kren, kito kiba ïap shiliang, ngin aiti ïa ki baroh, ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohphoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohphoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohphoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohphoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohphoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohphoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohphoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingisynei jong me. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ha ka jingmaïa kaba ar, to ngin ïa pyrkhat shaphang ka jingkiew U Jisu sha bneng. Ha kane ka jingmaïa to ngin ïa duwai kyrpang na ka bynta ki father bad ki sister kiba la tymmen, khnang ba kin ïoh barabor ïa kata ka jingsuk bad jingkmen, kin don barabor ka mynsiem ba sngewhun namar ka jingtrei shitom jong ki. Ba U Trai Jisu un kyrkhu ïa ki bad un pyndap ïa ka mynsiem jong ki da ka jingkmen bad ka jingsuk. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohphoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohphoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding ka jop, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingisynei jong me. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Ha ka jingmaya kaba lai, to ngin ïa pyrkhat shaphang ka jinghiar U Mynsiem Bakhuid halor ka Maria Theisotti bad ki apostol. Ha kane ka jingmaya, to ngin duwai na ka bynta u Kpa Bakhuid Francis, uba la ïaw ka rta, kumjuh ruh ïa baroh ki cardinal, ba U Trai U Blei un kyrkhu, bad kumjuh ruh ïa ki bishop. Ki long ki nongïalam jong ngi, ki long ki nongsharai jong ngi, khamtam eh u Kpa Bakhuid. Ai U Trai un nang ai shuh shuh ïa i ïa ka jingkoit jingkhiah. Ai un nang pynshlei shuh shuh ïa i, ba un dup lah ban ïalam ïa ka balang salonsar da ka jingïeit, da ka jingïeit kaba shitrhem. Khamtam eh ha kane ka por mynta, dei ka jingai jingmut jong u Kpa Bakhuid ban duwai ïa ka jingduwai Rosary Marathon na ki shrine bapher bapher. Bad ngi ruh ngi ïasohlang bad kita ki shrine ha kaba ngi duwai. Kumjuh ruh dei ma i ba la buh ïa kine ki jingthmu baroh, khnang ba ngin dup duwai man ka sngi. Ai nang ïoh shuh shuh ïa ka jingstad ban ïalam ïa ka lynti kaba dei, kaba hok, kaba khuid lyngba ka jingpyrsad jong U Mynsiem Bakhuid. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding kynjok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingisynei jong me. Khublei, khublei, khublei Maria. Khublei, khublei, khublei Maria. Ha ka jingmaya kaba saw, to ngin pyrkhat shaphang ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng. Ha kane ka jingmaya to ngin duwai kyrpang na ka bynta ki Ba la tymmen, ba kiba la noh ka rta, kiba ym don mano mano ba sumar ïa ki. Nang ma Trai Jisu un kyrkhu ïa ki, bad un pyndap ïa ka mynsiem jong ki da ka jingsuk bad jingkmen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam eh ïa ka jingisynei jong me. Ave Maria, gratia plena, Ha ka jingmaya kaba san to ngin ïa pyrkhat shaphang ka jingpynphong pansngiat ïa ka Maria Theisotti na bneng bad ka burom ki riewkhuid baroh. Ha kane ka jingmaya to ngin duwai na ka bynta baroh ki COVID patients ha ka ri jong ngi, ha ka jylla jong ngi, kiba test positive. Don bun ki ïing ki sem ki khuslai mynta. Lehse don ki ïing ki sem ba la quarantine namar ki suba ba don ki dkhot ba la bit ïa kino kino ki briew ba don ka COVID positive. Don ki marjan marpa ki khuslai namar lehse ka jaka, ka area jong ki ka la long ka red alert. Bad lehse don bun ki briew kiba shitom mynta ki la duh ïa ka jingbylla baroh. Lehse don bun kiba duk hapdeng jong ngi, bym don bam bym don dih, ki dang don hapdeng ki jingkhuslai naduh ka por la sdang biang ïa ka lockdown. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh. U Trai un nang pynkoit pynkhiah ïa ki baroh, khamtam ïa kito kiba don ha ka ICU, ha ka ventilator. Ai ka bor pynkhiah jong U Jisu nang wan hiar halor baroh ki COVID patients kiba test positive, kiba quarantine, kiba don ha ka isolation. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba pang ha kane ka por, na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong ki ruh. Lehse don bun jait ki jingpang, don ki briew kiba tieng ruh ban leit sha hospital mynta namar ki tieng ïa ka COVID, wat lada ki don hapdeng ki jingpang kaba jur. Lehse kim don pisa, kim dap pisa shuh ban sumar ïa ki. Ai U Trai un nang pynkoit pynkhiah ïa ki baroh da ka kti ba sait jong u, da ka kti ba pynkoit jong u lyngba ka jingïasaid lem jong ka Kmie Bneng. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu, to map ïa ki pop jong ngi, to pyllait ïa ngi na ka ding dujok, to ïalam ïa ki mynsiem baroh sha bneng, khamtam ïa kito kiba donkam ïa ka jingkyrkhu jong me. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Khublei ko Syiem, ko Kmie ka jingisynei, ko jingim, ko jingthiang bad ko jingkyrmen jong ngi. Khublei shaphang ngi ïa pyrta, ngi ki khun jong ka Im, ïa kiba la pynryngkang par. Shaphang ngi ud da kaba leh sngewsih bad da kaba ïam ha kane ka them ba jaw ummat. To pynphai te kumta ko Nongïasaid jong ngi ïa la ki khmat ba isynei jong pha sha ngi. Bad hadien kane ka jingpynryngkang par, to pyni ha ngi ïa u Jisu, u soh ba la kyrkhu ka kpoh jong pha, ko Maria Theisotti basbun, bajemnud bad bathiang. Ka Litany jong ka Maria Theisotti. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Khrist to sngap ïa ngi. Ko Khrist to sngap isynei ïa ngi. Ko Khrist to sngap isynei ïa ngi. Ko Blei U Kpa na bneng. To isynei ïa ngi. Ko Blei U Khun Nongpynim ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Ko Blei U Mynsiem Bakhuid. To isynei ïa ngi. Ko Trinity bakhuid, uwei U Blei. To isynei ïa ngi. Ko Maria bakhuid. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Nongkhablei bakhuid. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti bakhuid ki theisotti. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie U Khrist. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka Balang. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka jingisynei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka jingkyrmen. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka jingaiei U Blei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sngur tam. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sotti tam. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie bym lah pynjot. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie bym lah pynsniew. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sngew ïeit. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ba sngew phylla. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie ka jingai buit babha. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie u Nongthaw. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Kmie u Nongpynim. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba stad tam. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba don burom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba don nam. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba don bor. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba sbun. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Theisotti ba ïaineh. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko ïit khmih ka hok. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko skhet ka jingstad. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko daw ka jingkmen jong ngi. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingdiang mynsiem. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingdiang ba sngew burom. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingdiang babha eh ka jingriewblei. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko tiew kulap mynsiem. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko mot u Dabid. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko mot bniat hati. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko ïing ksiar. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko synduk ka jutang. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkhang bneng. To duwai na ka ka bynta jong ngi. Ko lurshai, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingkoit kiba pang, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko jaka rieh ki nongpop, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingtngen ki nongphetwir, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko jingtngen kiba sngewsih, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko nongïarap ki Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ki angel, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ki patriarch, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ki nongïathuhlypa, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ki apostol, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ki martir, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ki nongphla, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ki theisotti, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ki riewkhuid baroh, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ba la pun khlem pop tynrai, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ba la shim noh sha bneng, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem u Rosary bakhuid, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko syiem ka jingsuk, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Khun langbrot U Blei uba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei, to map ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei uba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei, to sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei uba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei, to isynei ïa ngi. Ngi ïaphet rieh hapoh ka jingïada jong pha ko Nongkha Blei bakhuid, wat kyntait ïa ki jingkyrpad jong ngi ha ka jingshitom, hynrei to pyllait ïa ngi barabor na ka jingsyier baroh, ko Theisotti ba don burom bad ba la kyrkhu. To duwai na ka bynta jong ngi ko Nongkha Blei bakhuid, ba ngin long kiba bit ïa ka jingkular U Khrist. To ngin ïa duwai. A Blei Kynrad ngi kyrpad, to ai ha ngi ki shakri jong me ïa ka jingkoit jingkhiah ba ïaineh jong ka mynsiem bad ka met, bad da ka jingïasaid ba don burom jong ka Maria bakhuid, kaba ïasah ka theisotti, ban lait na ka jingsngewsih ba mynta, bad ban ïadap da ka jingkmen bymjukut, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. To kynmaw, ko Maria theisotti ba sbun tam, bym pat ju ïohsngew mynno mynno ruh ba phah lait noh ïa uno uno uba bret tylli ïa ka jingshaniah ha pha, uba khot ïa ka jingïarap jong pha, bad uba kyrpad ïa ka jingduwai lem jong pha. Ngi da kajuh ka jingshaniah ngi phet sha pha, ko theisotti ki theisotti baroh bad ko kmie. Ngi wan sha pha, ngi ïeng bad ngi ud ha khmat jong pha, ngi ki nongpop, ko kmie jong ka ktien bymjukut, wat kyntait ïa ki ktien jong ngi, hynrei to shahshkor ïa ngi da kaba sbun bad to sngap isynei ïa ngi. Ka jingaiti ha ka Maria ka nongïarap ki Khristan. Ko Maria bakhuid tam, ko nongïarap ki Khristan, ngi aiti lut ïa lade ha pha, ngi aiti ïa la ki jingmut bad ki jingpyrkhat baroh, ïa ka dohnud bad ki jingkwah jong ka baroh, ïa la ka met lang bad ki kam jong ka baroh. Ngi aiti ha pha met bad mynsiem, ba ngin dup lah ban shakri hok ïa U Jisu kumba pha la leh. To kdup ïa ngi baroh hapoh ki thapniang jong ka jingsumar sukher jong pha, ban ym don na ngi mano mano ruh uban ïehnoh ïa ka jingïeit jong pha. To ai ba ha ka jingpynshoi ngin kloi ban phet sha pha da ka jingshaniah. To ai ba da kaba puson ïa ka kyrteng bad ka nam bakhuid jong pha, ngin khlaiñ met bad mynsiem ban ïaleh pyrshah ïa ki nongshun mynsiem jong ngi, khnang ba ngin dup long kiba bit ban long ka pansngiat bakordor jong pha ha bneng. To ngin ïa duwai. Ko Blei uba khraw bor bad uba isynei, uba la ai ïa ka Maria Theisotti ban long ka nongïada jong ki Khristan, to ai ba ngi kiba la ïoh jingkyrshan da kane ka jingïada, ngin tur shaphrang ha ka jingïaleh jong ka jingim, bad ngin jop thiaw ïoh bymman ha tmier ka jingïap, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ngin shim ka nambar ka jingrwai 261. Nambar 261. Sngap angel ki rwai na bneng, la ki duitara ki sdang. Sur bathiang ka shlei kylleng, sim bakhraw ki rwai ïaroh. Laudate, Laudate, Laudate Maria. Laudate, Laudate, ïa ka kmie ki jaitbynriew, met mynsiem la shim sha bneng. Laudati, Laudati, Laudati Maria. Laudati, Laudati, Laudati Maria. Ha ka khet phyrnai ka shong, lem U Khrist U Khun U Blei. Ha ka khlieh pansngiat ka phong, pat angel sawdong ki kher. Laudati, Laudati, Laudati Maria. Laudati, Laudati, Laudati Maria. Ko Trai Jisu, ngi mane ïa me, ngi ïeit ïa me, ngi shakri ïa me. Ngi kwah ban pynthymmai ka jingim ka jong ngi bad me, ha kaba ngi burom ïa ka Kmie Bneng. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khun baroh kiba shim bynta shitrhem ha kane ka jingduwai Rosary. Da kaba pdiang ïa ka jingai, ïa ka jingkyrkhu kaba wan tuid na kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, kine ki khun baroh ki la duwai da ka jingngeit. Ryngkat bad ki khun jong ki, kyrkhu ko Trai ïa ki khun baroh kiba shong lang bad ki. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba san, kiba la heh, kiba la san, kiba don ryngkat bad ki. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba la tymmen. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba la ïaw kyrta. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba thiah pang. Lehse don bun ki, bun kiba la heh la san, kiba ïaw kyrta, ki thiah pang ha ka jingthiah pang, hynrei ka jingshitrhem jong ki kam kut kut. Ki dang duwai lang bad ki khun ki ksiew jong ki. Kyrkhu ïa ki ko Jisu ha kane ka khyllipmat, ki donkam ïa ka jingtah kyrpang jong me. Lehse kin ïoh ïa ka bor, lehse ki khohsiew khlem kohnguh shuh, lehse ki kjat khlem kohnguh shuh, lehse ki budlum jong ki ki pang, ki tyrpang jong ki ki pang, lehse don ki i mei-ïeit, i pa-ïeit, kiba thiah pang ha ka jingthiah pang, ki donkam ïa ka jingïarap jong ki khun ki ksiew jong ki, ki donkam ïa ka jingïarap jong ki khun pyrsa jong ki, ki donkam ïa ka jingïarap jong ki khun jong ki, lehse ki dang thrang shuh shuh ïa ka jingïeit na ki. Kyrkhu ïa ki ko Jisu ha kane ka khyllipmat, pynshlei ïa ki ko Jisu da ka jingïeit kaba thymmai. Ai ba kin nang ai mynsiem shuh shuh ïa baroh shi ïing shi sem. Haduh katno ba don bok ko Jisu, haba don kiba la ïaw rta ha ïing jong ngi. Ko Jisu ngi sngewthuh, haba ngi duh ïa la ki kmie ki kpa, haduh katno ngi sngew kynjah. Ko Jisu, ko khamtam eh ngi aiti ruh ïa ki riewniam, ïa ki lyngdoh, ngi ki lyngdoh ngi sngewthuh haduh katno ba kordor ïa ki kmie ki kpa jong ngi, haba kim don ma ki ngi sngew kynjah. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki ïing ki sem ba don ki kmie ki kpa pat mynta ruh. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba ïeit bha ïa la ki kmie ki kpa, ïa ki mei-ïeit, i pa-ïeit. Ko Jisu, kyrkhu ïa ki, don lehse ïa ki khun kiba shitom bha ban sumar ïa ki, wat hapdeng ki bun kam, hynrei kim ju ïehnoh ïa ki. Lehse don ki khun kiba bsa ïa ki da ka bam ka dih, namar kim lah shuh ban bam marwei. Ko Trai, kyrkhu baroh ki jingshitom jong kum kita ki khun ban sumar ïa ki. Lehse haba ki thiah pang ha ka jingthiah, ki donkam ban pynsum pynsait ïa ki, hynrei kim ju kheiñ ïa kita baroh, ka long ka jingwit namar ki don ka jingïeit. Ko Trai, ai ka jingïeit jong me kan nang wan hiar halor baroh kiba la ïaw rta. Ai kin nang ïoh jingïeit Jisu. Ai ba ki khun jong ki kin sumar ïa ki kumba ki sumar ïa ki khyllung jong ki, khynnah jong ki, ki khun jong ki. Ba kine kiba la heh la san, kiba tymmen, kin kyrkhu kylla ïa ki khun baroh. Ba ynda ki la poi sha bneng, ynda la dei ka por ba men kot noh ïa ki, ba kin kyrkhu ïa ki khun ki ksiew jong ki, ïa ki khun jong ki, ba kin man bha ha ka jingim jong ki. Kyrkhu kyrdoh ruh ïa kiba don hapdeng ka jingshitom bajur. Lehse don bun ki jingbam bym lah pynkoit. Ki doktor ki la shu sneng ïa ki ban shu sumar, namar ym don dawai shuh ban sumar. Ko Jisu, ïa kito kiba don hapdeng ki jingshitom, ai mynsiem, ai bor ïa kita ki mei i pa i ba kin pdiang noh ïa ka jingshitom da ka jinghun mynsiem ban pynjanai ïa ki ïing ka sem jong ki. Me nang hikai thymmai ïa ki ba kin long shisha ki dak ka shin jong ka jingjanai jong kita ki ïing ka sem. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ruh ïa baroh kiba pang kiba shitom. Kyrkhu kyrpang ïa ka jingkyrpad jong kine ki khun. Bun ki khun ki dang kyrpad ha kane ka live chat. Bun ki jingthmu jong ki. Ko Jisu, ngi dang ïohi ïa ka jingthmu jong ki. Ngi nang aiti ïa kita ki jingthmu jong ki baroh sha ka kjat jong me. Me nang kyrkhu mynta ïa ki baroh. Ai ba kin nang ïoh jingtngen. Ai kin nang ïoh jingkhuid. Ai kin nang lait na ka jingtieng baroh. Ai kin nang lait na ka jingsngew jingshitom jong ki ha ka met ka phad jong ki. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa kiba kyrduh, kyrkhu kyrdoh ïa kiba sngew kynja, kyrkhu kyrdoh ruh ïa baroh ki khun kiba thiah pang ha ki hospital bapher bapher mynta. Don bun ki hospital ym don jaka shuh na ka bynta ki COVID patients. Ki ong ki la dap ïa ki jingthiah. Ko Jisu, me dei ban ïarap ïa kine ki khun baroh ba kin dup koit kloi, ba kin dup ban phai sha ïing, ba kin dup ïoh ïa ka bor met mynta. Jisu, ai bor met. Ki doktor ki shait ong ym don dawai ïa ïa ban sumar. Tang ka bor U Blei ka lah ban ïarap. Mynta ha kane ka khyllipmat ngi kyrpad na ka bynta ka bor U Blei halor baroh kiba pang COVID. Ai ka bor U Blei kan nang treikam. Kumjuh ruh ai ka bor jong me kan nang treikam na ka ban pur ïa kane ka jingpang ha ka thaiñ jong ngi, ha ka jylla jong ngi, ha ka ri jong ngi. Pynsangeh noh kloi ko Jisu da kaba aiti ïa kane ka jingkyrpad jong ngi baroh. Ngi nang duwai ïaroh pyndon burom ïa U Trai mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh, pynkoit pynkhiah ïa baroh ki jingkyrpad jong kine ki khun ko Jisu. Me nang kyrkhu, me nang ïohi ko Jisu ïa ka jingkyrpad jong ki. Ha khmat jong me ki kyrpad ko Jisu. Wat lada kim lah ban don ha khmat jong me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, ha khmat kane ka duwan, hynrei ki dang phai ïa ka jingangnud jong ki lyngba kane ka mobile device, lyngba kane ka YouTube channel. Ko Jisu, peit ko Jisu ïa kaba ki phah. Kyrkhu ko Trai Jisu ïa kaba ki thrang. Kyrkhu ko Trai Jisu ïa kaba ki kyrpad ha khmat jong me. Peit ko Jisu, ki dang phah ïa ka jingthmu jong ki baroh, ki dang phah ïa ka jingkyrpad jong ki baroh. Pynshlei ïa ki mynta, ai bor ïa ki mynta. Haleluia, haleluia. Ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist, ai baroh ka jingangnud jong phi kan nang urlong mynta. Ai ka jingduwai jong phi kan nang urlong mynta. Ai ka kti ba don bor jong U Jisu kan nang wan hiar halor jong phi, halor ki ïing ki sem jong phi, halor ki khun jong phi, halor ki mei ki pa jong phi, halor i mei i pa i jong phi, halor baroh ki jingdon jingem jong phi, halor baroh ka spah jong phi, halor ka jingtrei jingtah jong phi. Ai ba phin nang manbha shuh shuh da kaba burom ïa kiba la heh la san, ba phin burom ïa ki kmie ki kpa, ba phin ïeit ïa ki, ba phin ym leh shiliang shuh ïano ïano, ba phin ym kren beiñ ïa ki, ba phin kren ïeit ïa ki, ba phin khroh ïa ki da ka jingïeit. Ai ka bor U Trai kan nang treikam halor baroh kita ki khun kiba sumar ïa kiba la heh la san ha ki ïing ki sem da ka jingïeit. Haleluia, haleluia. Ngi aiti ruh ïa baroh ki tymmen kiba la heh la san, kiba sah ha ki ïing ri ïa ki tymmen, ha ki ïing basa, ha ki ïing jong ki Mother Teresa, ha ki bun ki jaka don kiba la sah namar ki khun ki la kyndait noh ïa ki. Lehse ki khun ki la duk palat, lehse kim don ki khun ki kti ban sumar ïa ki. Ïa baroh kita ki jingsngew kynja, jingsngew marwei jong kita kiba tymmen, kiba la san, ki nang ïoh jingkyrkhu mynta. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, kyrkhu pynkoit ïa kine ki khun baroh. Ai bor ïa ki baroh ko Trai. Kyrkhu ïa ka jylla jong ngi, kyrkhu ïa baroh ki nongïalam jong ngi. Ba kyrkhu ïa ki baroh ki nongïalam balang jong ngi, kyrkhu ïa ki nongïalam ri jong ngi, nongïalam ïa ka jylla jong ngi. Haleluia, haleluia. Baroh kiba trei shitom, kyrkhu kyrpang ïa ki doktor bad ki nurse, ki donkam ko Jisu ïa ka jingïada ka jong me. Theh seh ïa ka umjer ka jingkyrkhu halor jong ki. Kyrkhu ïa ki da ka snam ba kordor jong me. Kyrkhu ïa ki sister baroh kiba dang ïasaid. Kyrkhu ïa baroh ki retreat center kiba dang shong ïasaid na ka bynta ka pyrthei baroh, na ka bynta ka ri. Ngi don bun ki retreat center ha ka ri India. Kyrkhu ïa baroh ki father, ki sister, ïa ki nongtrei, ïa kiba shakri ha ki retreat center. Kyrkhu ïa ki baroh, haba ki long kiba sbun mynsiem ban duwai ïasaid. Sngap isynei ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia. healing, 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 healing. Deliverance, hallelujah, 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 hallelujah. Jisu kyrkhu ko Trai, map ïa ki pop jong ki, pynkhuid ïa ki baroh, pynshlei ïa ki baroh ha kane ka miet ko Jisu, katba shuwa ba kin leit thiah, ai kin nang ïoh ka jingkyrkhu na me ko Jisu, ai kin nang ïoh jingkoit jingkhiah ko Jisu, ai kin nang ïoh jingtngen ko Jisu, hallelujah, hallelujah. Kyrkhu ïa baroh ki khun kiba da kes sngi ka mynta ka sngi, kyrkhu ïa baroh ki khun kiba don hospital mynta, kyrkhu ïa ki khun kiba yn sa shah poi lashai ka sngi, ai bor ko Trai, hallelujah, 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 hallelujah. Ko hynmen ko para, ngin dem khohsiew bad ngin kyrpad ïa ka jingkyrkhu ha la jong iwei pa iwei na ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Ïada ïa ngi, ïada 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ko hynmen ko para, U Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh, un nang sumar sukher ïa phi, shaniah tylli tyllan ïa U Jisu, bad ïai bteng ban duwai, pule ka ktien U Blei, bad shim bynta ruh ïa ka Mass lashai mynstep, 6 shiteng, ngin ai online Mass, te shim bynta ïa ka Mass bakhuid, duwai, kyrkhu ruh ïa kiwei, sngewtynnat bun ngut na pdeng jong phi, phi shim bynta ïa ka Rosary, U Jisu un nang kyrkhu kyrdoh, lehse kiba wan thymmai, te nang peit ngi dei na ka Holy Redeemer Renewal Center, Mawklam, Nongstoiñ, man ka sngi, ngi wan sha phi, ban duwai lang bad phi, ha kane ka por mynta ngi sngewthuh, ngi donkam ban ïarap ïa phi ha ka jingim mynsiem. Hooid, ko hynmen ko para, ngin ïatreilang, phi ruh phin duwai na ka bynta jong ngi, ba ngin dup don ha ka jingkoit jingkhiah ban shakri ïa phi man ka sngi. Bad U Trai un sa ïada ïa ngi. Ngeit skhem U Jisu un ïada ïa ngi, ba ngin ym poi ngat ha ka jingpang kaba beh sawdong jong ngi. Un ïarap ïa ngi. U Trai un kyrkhu ïa phi baroh. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist junom la junom. Amen.